Shukor nakaslem jong unongsan Hima. Ba khat Ngut ki Samla Pule ki Khlad no hadian ka Jingpluh ka ding ha ka we ka jaka ai jinghikai ha ka than aliganj ka badon shate la mingi jong ka Lucknow ha ka sining kong usumbot menteri rangba ka Uttar Pradesh u Brajesh Pathak ulahiar sha ka te ka jaka ban budi ni ki kampalat im ula pentip ba ka ding kalane palat shikenta bat omduna ya ki khat sautli ki met yap la yo ban sei na ka te ka jaka hadin balala bante lakam ya kading kabaklang kat kum ki khubor la yathu bakani ka yeng kabadon ha ka jaka khai pateng kadon ya ka jaka yele kai kadukan detiar ki marat ka jaka sumar ki marat bat ki we ki dukan nalor ka jaka ai jing hikai kinong sakhi ki yathu bakat tu kat ningut ki briu ki lamare na ka jaka bat kiu shikamala ka baningkong kadur ki ru kapen i ya we briu bala hap na jrong ka kamala katba udang persyang ban pelat im miradi hal ke jingja kidan khat Ngut ki Samla Pule ki bla do e yala gajong gajing im Ngut ki lamin saw barla sha sumar ha KGMC trauma center ka jingthmu ba kongsan jangi ka long ban ai ka jing sumar ka babhatam ya ki bamin saw ki jing te babania kumnu bat balei ka ding kalami kan sa pau shai tang hadien ka kai phot tokit laong upatak da ka babin rap ba onle dak bating e persha ya kitu gi badan kti ka sarkar kalapan paw ki jing solem ki long yeng ki bashakta badan ai e ki jing irap ki badan kam we unong sakhi ulong bakade ka jing te ka balai mala kading kala kalang ha kamala ka bashalor bat kalapur stet san hadu Ngut ki Samla Pule ki laringko na ka te ka jing te ka balak kalang ding bat we na kiru ula khench ing laong uwe pat unong sakhi ka President ka Draupadi Murmu kalapan paw ka jing sosi bat ong ba kalapan mong ya ka donut ka khubor jong ka jing yap jong ki Samla Pule ha ka te ka jingja ka bashar khei kala ja Lucknow kalong ka khubor ka ba snosi hadu ka takata ngapan paw ka jing solem ka bakraw ki long yeng ki bala du no ngadwai baki bamin saw kin kot no kloi kala tho Umintri rang ba du kari Narendra Modi ulapan pa ka jing sokya halor ka te ka jingja bat ling ba ka rinsan ex ulong ba ka long ka ba sosi namar ka jing du no e min siembriu ha ka Jingpluh ding Lucknow Uttar Pradesh nga pha e ka jing solem shikilong yeng ki balamat e ka jing du no tu ai ba ki ba min saw kin kot no kloi ka jing pelad im kadang ya chakmat bat ki bor panyat ki dang ai ka jing erap kat bala on ai ya ka ex gracia ka ba ar laktingka na ka PMNRF Shaki bahayeng hasem jong uwe blak Khlad badya ki bamin saw on ai san pawajar tingka habapan paw ya kajeng solem umintri rangba ka Uttar Pradesh u Yogi Adityanath ulabatha ki he sarkar bakin ai ki la jing rap shaki long yeng ki bashakta umintri rangba ka jila ubadan ha aligat ha ka sining kong ulapan sange ru ya baro ki jingilang ki jong u bat ulahiar sha Lucknow